Long kiba la khreh baroh baroh ban wan sha ka Winterfest 2025 ba la pynïaid da ka Western Khasi Entertainment, kaban long ha Dom Marwein, Wah Liulong, ha ka 31 tarik October bad 1 tarik November 2025. Wan ban sakhi ïa ka jingshongshit ha ka jingïalehkai Mawpoiñ, Football Final, Khlem Phong Juti, Tan Tyllai, Kawang Khnam ne Hand Archery, Riam Tynrai, Shong Multi, Mareh Siej Kynjang, Latom, bad ruh ka Bouncy and Trampoline Fun bad ka jingïakop rwai biria. Ha ka 31 tarik October, yn pynshongshit ruh bad pynkhih met da ka jingtem jingput bad ka jingrwai da u Frenzy, ha ryngkat u Damon, Shangoi, Teilang, Davi bad da ka DJ. Ha ka 1 tarik November, yn pynshongshit da ka Thunder's Cave, Bestar, ka Sunmisha Nongbet, Jos Thongni, Meban Job, bad pynkut ïa ka tamasa da u DJ Madu. Phin ïoh ruh ïa ka jingbam kyrpang ba kynthup ïa ka jingbam tynrai, kaba long ka jingbam lyngngam, doh byrthit sha lynnai, jingbam Khasi, basher bad kiwei kiwei lyngba ki dukan kiba bun. Wat nym duh ban sakhi ïa kane ka tamasa jong ka Western Khasi Hills bad ka jingshongshit ha ryngkat ki sap ki phong. Buh ïa ka tarik ka jong phi na ka bynta kane ka tamasa. Haba kut jong kane ka tamasa, kata ha ka 1 tarik u November 2025, kan don ruh ka lucky draw, kaba long ha ka dor 150 tyngka kawei bad 202 tylli. Bad ki prizes na ka bynta kane ka lucky draw ka long, ha ka first prize ka scooty kaba dang thymmai, lane da ka pisa kaba long 80,000 tyngka. Ha ka second prize ka scooty kaba dang thymmai, lane da ka pisa kaba long 70,000 tyngka. Bad ka third prize 30,000 tyngka, bad fourth prize 20,000 tyngka. Ïa ki tiket yn die beit tang ha katei ka 1 tarik u November 2025, kaba dei ka sngi pynïalehkai ïa ka lucky draw. Bad ka jingpyntip ka long, lada ym wan ban shim ïa ka prize hapoh ka 10 minit ha ka por ba pynïalehkai, yn tar noh ïa ki slip bad yn pynïalehkai da kawei khnang ba baroh kin ïahun lang.